Nga la long u briew uba la kit ïa ka kam ha ka shnong. Ym duna ïa ka 30 tam, 34, 35 snem. Bad hadien ryngkat kata ruh nga la kit ïa ka kam kum u khlieh ha ka raid ruh. Dei ha kata ka por dei namar ba u sordar u shah suspend. Nga hap shim noh ma nga ban kit ïa ka lyngkor. Kata mut ka jingjied ïa nga ba ngan shim ïa kane ka kam ka long ïa jied para rangbah shnong. Para ba ïa long rangbah shnong ïa jied. Te kumta ki ibit ïa nga ban ai ïa kata ka kam ban tynrong na ka bynta jong ka komiti shnong bad na ka bynta ka dorbar ruh haba donkam. Te nga la kit, ka la poi haduh i bynta sha ka 35 snem tam. Dei ha kata ka por nga sangeh ïa ka jingtreikam, dei ynda haba ka Raid Shabong ka la ïoh u sordar uta Bah Henry Khongbuh. Te ha kata ka por nga sangeh noh kane ïa ka kam. Te kum u briew uba ïeng hangne ka jingshisha nga la tymmen, ngam da dei shuh ban ïeng hangne. Te hynrei tang na ka daw ba nga ïeit ïa la ka hok bad ïa ka dustur ka riti. Te nga kwah ban ïathuh ha phi ka Raid Shabong jong ngi ka don ka dustur ka riti. Bad kata ka dustur ka riti ka don lai bynta, kata ka mut khap Umsong, khap Umrew, pdeng raid. Kine lai tylli. Te hynrei hapdeng jong kine ka don kane ka jingbha bynta ban peit ïa ka kam. Te hangta ngi na kane ka Bongphlang Udiak Sitbakon ka dei ka pdeng raid. Pynursla ka saw shnong. Saw shnong i ngat ha kata ka kyrteng jong kata ka lai bynta. Hynrei kaei kaba la jia ha ka jingïohi jong nga ynda ha kine ki sngi kiba mynta ka long kaba la isynei ïa u paidbah. Isynei ïa u paidbah. U paidbah u la wan sha nga ban ïa kyrpad, ban ïa ong to shim ma phi ban pyrkhat ïa kane ka kam ban kren namar ba ngi ngi la shong ha ka jingeh. Ki shong u paidbah ha ka jingeh. Te nga ruh haba la tymmen katne ngam banse ban ïeng ban shim ïa ka kam. Te haba nga shim ïa ka kam, kata ka long ka bynta kaba nga kwah ban kren ïa kane ka por, ka dei ita jingshah ban beiñ u paidbah. Ka jingshah ban beiñ jong ki paidbah ha ka shnong Phlang Udiak Sitbakon ha kine ki snem ka la long kaba la palat lem. Ha mano ki shah ban beiñ? Ka don kata kaba ong ka khun ka dustur ka riti, kata kita kiba ong ki khot ïa lade mynta ki lai kynthei. Bad kine ki lai kynthei ki la don bor ïa kiei kiei ki kam katba ki mut. Te ngan kren shuwa ïa kawei ka phang kaba long ka jingleh don bor, ka jingleh trei khlieh. Kata ka dei kane kaba ïadei bad ka nongrim ïing kaba la ai u, ngi dei ki raid ai u rangbah shnong ryngkat ka komiti shnong. Hynrei ynda la wan kine kita kiba ong ki trai khyndew hangta ki pynduh noh ïa uta u briew. Haduh ba bapli ym don jaka shuh ban shong ïing. Lap shu shong kham ngiah ba lo kpa. Dei kata ka akor jong kine kita kiba ong ki khun trai jong ka Raid Shabong. Kata ka jingleh don bor. Bad nangta ha ka kam synshar khadar ruh u barim u la buh ïa kine ki bynta. U pdeng raid ba ong u don la ka jong ka bynta ban khmih ban peit. Bad kata ka pdeng raid ka hap ha ki saw tylli ki shnong. Kata kaba ki khot ka Sitbakon, bad kane ka Pynursla, ka Ursiew, Bah Pathaw. Bad hangta ngi don la u jong u chairman ban peit ban khmih ïa kaei ka jingdonkam jong u paidbah. Ne kaei ka jingdonkam jong kitu ki rangbah kiba dei peit dei khmih ïa katu ka shnong. Te ngi ruh ngi don ha Sitbakon ruh ngi don uwei pat, uwei u chairman uba peit na ka bynta jong kane ka shnong ïa na bynta jong ki paidbah. Bad kata ka jingpeit jong u na bynta jong ki paidbah, bun bah ki la leh ïa ka bym dei. Phi leh bym dei, haba leh bym dei, ym ban shu ïa shuh ban pynbna sha u paidbah. Kaba nyngkong, ka jingleh bym dei jong ki ban ïakren hangne te la jrong imat. Te kaba nyngkong ka jingleh torti, leh beiñ ïa u paidbah ha ki khlaw, ha ki btap. Te kum kane kaba ngi ong ba ha ka, kano tarik, kane kaba long ha ka, ngi shong, nga ïathuh ïa ki paidbah shaphang ka dustur ka riti jong ka Raid Shabong, nga lum ha ka janmiet 8 baje ha u bnai ba 11 ha u snem 2004. Te ki paidbah ha kata nga ïakren bad ki, ym ïa ka huri ka hura, ngin ïakren ïa ka suk ka saiñ, ngin ïa sngewthuh jingmut. Te dei hangta haba nga kren, ngi ïakren ïa kata, bun ki paidbah kiba thrang ïa kata ka jingsuk ka jingsaiñ. Te hynrei hangno kan poi ka jingsuk haba kine ki nongïalam jong kata ka dustur ka riti ki leh ïa ka bym dei. I ba ki kheiñ beiñ ïa u paidbah, ïa ki nongshong shnong. Te ha ka por ba nga bat kum u khlieh hapoh ka raid ne u rangbah shnong, ngam pat ju lap kum kane ka kam ba ngan leh jingibeiñ ïa u paidbah. Mar ngi haba ngi ïatrei kam, nga kynmaw ïa lade, ngi ïatrei kano kano ka kam, ka don ka kam kaba ngi hap ïakynjoh lang bad u paidbah. Bad ka executive committee jong nga ruh, naduh ki rangbah shnong ba mynshuwa ruh, ym shuh ba ngi jied na kita ki jait, hynrei ngi jied beit uno uno ba u paidbah u dei ban jied. Te ngi long ki rong, nga long u rangbah shnong lem bad kine ki paidbah ruh ki long ki dkhot jong ka executive committee ban ïa peit ïa ka khia ka shon jong u paidbah. Hynrei hangne nga wan ym ban shu shuh, dei na ka daw jong kine kiba ong ki khun trai ki leh katba mon. Ki leh mon. Haba ki leh mon, kata ki don ko ki jaka kaba ki ai ïa ka jaka ruh ba ha ki briew ba katba ki mon. Ki ai hi, ki ai ïa ngi paidbah, ïa ki paidbah kim kheiñ. Imat tip ïano ki ai, tang ba ngi im ba ka khlaw ka btap, ki im ba ka la duh. Bad ki da don ruh ki, ba ki sih da ki maw put. Ba dei kane ka ri shimet. Ha? Haba ki kam ïa la ka dei ka ri shimet, ngam ban shu ban pynkhih noh ïa u paidbah. Te haba pynkhih ïa u paidbah, u paidbah u ong ïa nga, to shim ma phi, phin leh kumno na ka bynta jong ngi paidbah. Te nga shim ïa kata. Te hangne haba nga shim, kane ka khlaw ruh, ngi la ïa pyrshang ban ïakren ba kine ki ai jaka ïa ki briew ki, ïa kiba ki mon. Ki ai ban da thung maw. Ym pat ju don ka dustur ka riti ha ka Raid Shabong jong ngi ban ai ha ki shimet na ka bynta ka ri raid. Ka ri raid ngi ai ha kino kino ki briew ba kin thaw kam thaw jam katba ki dang lah ban trei. La ki rep, to rep, tang la kut ki jingrep, kan sah noh ka jong ka shnong ne ka raid. Tang nangta, la kano kano ka bynta ruh ngim dei ba ngin ai markynti. Te ngi ïohi ïa kane ba don kito ki maw kiba ki sih maw, i kumba ka dei ka dei shimet. Ynda la ïakren na kata, mano ba leh ïa kane, la ai bor kita kiba ong ki khun trai. Te kine ki khun trai ruh, haba ki ai ïa kane ka kam, kim shym la pynbna ïar ha u paidbah ba un sngewthuh ba kane ka khlaw dei ka jong ki. Dei ngi pat ngi sngewthuh, nga lei lei la ïa lade ba nga sngewthuh kum u nongsynshar u nongïalam ha kata ka por ba nga long rangbah shnong, lane nga long Sarman hapoh ka raid ha bym don sordar. Nga dang nongkitkhlieh, nga kitkhlieh ïa kata. Te ngim ju don kaba kum kata ban ai ha u shimet. Hooid, pan jaka mano mano ruh, khamtam ki trai shnong, ki trai raid, ngi ai, te ngi ai, tang ngi don da ka kyndon. Phim lah ban die, phim lah ban thied. Dei kine pat mynta ka la pynlong kaba jynjar ïa u paidbah uba shim ïa kane ka bynta. Ha? Ba kine ki la ïashim ba ki la leh mon. Te mynta nga sngew ha kane ka por ba mynta ban ïathuh ha phi wat ha ryngkat da kane ka bynta ban ïathuh wat ha u paiem ruh. Nga ngeit na lyngba jong kane ka media paiem un ïohi. Te khublei paiem, im slem. Ka burom jong phi ai kan paw shna ba ka raid jong phi kaba ha raid shabong ka long ba kum kata. Bad nangta nga kwah ruh ha kane ka por, phi dei ki lawei jong ki jaitbynriew jong ngi. Te don shuh kine kita kiba ong ki heh sorkar. Te ngam tip, oh, kita ki heh sorkar kiba bat, kiba peit, kiba khmih, ha? Ïa kano kano ka bynta. Te hynrei kine ruh to ba kin tip ba ka raid shabong ka don la ka jong ka dustur, ka riti. Hooid, ka don ka niam. Ban phi ju bna, ka raid shabong mano snem, ka shad ka kmen, ka leh ïa ka niam ka rukom. Hynrei ynda ha kine ki snem mynta kine ki khun trai jong ka raid shabong ki long kiba kham leh torti. Kim da kheiñ briew. Khamtam lei lei haba nga pyrkhat ha kaba ïadei bad katu ka jingai jaka ba ki briew ki shna ïing shna sem ban shong ban sah. Nga i kum kaba i ma. Ki la pyrshang i bapli ban tih ïa ki thliew paia. Hynrei kim pat ïoh ban thung. U ai briew noh hangta. Bad ba ai hangta ruh ym ba u ai ha ki briew kiba ïaseng na ka nongrim jong ka shnong ka thaw, hynrei kiba trei ïa ka kam kaba i shyrkhei. Ïa ka nongrim ïing ruh haba la mon kine ki trai, ki leit noh, pha leit noh beit. Te dei hangne ba nga ïeng rangbah hangne ban kren ba kane ka jingleh jong kine ki khun trai ka long ba bakla na kiba bakla. Hooid, u briew u bakla suda. Te dei haba don ka jingbakla, don ka jingbakla, kham palat ïa ka jingbakla. Kata ka la long kaba long pyrshah. Te mynta nga sngew kum ha kane ka por ban ong, kum ka shnong Shebekon, ngi la don ha kane ka bynta ba ngin ïa pyrkhat pyrdaiñ. Te dei hangne ba nga la mih hangne, nga la don ruh kawei ka jingthoh. Are ba ki ai jaka kumne te balei ma ngi ngim ïoh. Ïa lade nga klet ba nga la long uta u khlieh jong ka raid mynta. Bad ba kham tymmen hapoh ka raid ruh. Te hynrei nga la ai da kane kawei ka jingthoh sha ki, hynrei ki sngap jar jar. Ta ka jingsngap jong ki ka long ka dei kane ba nga kwah ban ïathuh shaphang ka jinglong jong ki nongsynshar kiba kam ïa lade ki trai. Te kane ka shi jingthoh mano ban pule ne. Kan se. Lah ne. Pule ne kane te. Biang. Ta, ma, ka don kane ka jingthoh ruh ba nga da thoh, nga ïa soi khyndai ngut ba ngi ïa pan ïa ka kumba phi ai kiwei. Ba dei hok ma phi ban ai. Ngim don jingïapyneh, hynrei kim shah shkor ki ai kat shaba ki mon. Bad kawei pat kaba kwah ban ïathuh ha phi ka ba phin ban ai ïa kane ka jingpynbna sawdong jong ka Raid Shabong jong ngi, bad ym tang ha ka Raid Shabong, wat ha ka jaitbynriew jong ngi, lehse phin poi sha ka Pynursla. Don ba wan shongkha shongman, ba kin ïoh tip ïa kata ba ngi don ka dustur ka riti. Kata mut ba nga kwah ban ïathuh hangne ka long ka khyndew ka shyiap. Ngi don kawei ka jaka. Kata ka jaka kaba long ha surok ba kaba ngi la pynlong ïa ka kum ka Law Adong na ka bynta ban shngaiñ ïa kine ki saw shnong haba ki donkam. Ka dei ma nga ba saiñdur ïa kata. Te haba pynlong ïa kata, ngi pynlong kata kaba ngi khot Law Adong Pyndengraid. Kata ka Pynursla, ka Rangthylliang, ka Shebekon, tang Rusong, Rusong. Kane ka khlaw, hynrei mynta ngi ïohi kaba nga sngewsih ban peit ka long ba kine ki leh mon. Khlem da kynjoh ïa kata ka dustur ka riti u Khasi uba don da ka dorbar. Te ai ba ki leh. Mynta nga da la ïaid hangta, ngi ïohi ba ki la ai lut da ki nongwei ba wan ban skut ka nongrim ïing ban ïasngew ïing. Te don bok, don kiba khih, ka sah ngeh noh mynta. Te nga ruh haba nga ïohi ïa kane, nga i pynlut na ka bynta jong ki lawei jong ngi. Te nga dei u briew uba la ju ïeng na ka bynta ka mynnor, ka mynta bad ka lashai. Te dei hangta ka la pynlong ïa nga, la ngan tymmen kane ban khih, ban khih ban ksar na bynta ka lawei. Te haba nga phai na ka bynta ka lawei, ka jingleh jong kine kiba kam ïa lade ba ki long kita ki trai kaba ktah ïa ka longdien mandien jong ngi. Kaba ktah ka khlaw kaba tap. I kumba ki ïa dili lam noh. Nangta ym tang kata, ka jaka kata lei kaba ngi khot ba ka dei ka Lawdong. Katkum ka dustur ka riti ka synshar khadar jong ngi kum ka raij ryngkat ruh, nga sngew kumba u Khasi jong ngi u don ka dorbar. Haba ngi don ka dorbar kata ka dei shna ïa kata ka Lawdong ruh dei ban shna da ka dorbar. Ka hooid ngi shna sha da ka dorbar shi pyllun ba kata ka jaka ba kan long ba itynnad. Te bun kiba ïaid sha kata ka dong pynursa ba hiar sha dawki, surok dawki. Phi ïohi kito ki khlaw kiba itynnad kiba sngewthuh dei ka khlaw jong ka Raid Shabong. Te kiba kham bun ruh na ka bynta jong kane ka pynitynnad ïa ka khlaw kaba tap ban ri ban sumar ïa ka dei ka shnong Phrang Udiat Shitbakon. Te dei hangta ba mynta ki sdang kine ban leh torti. Tang ba ki kam ïa lade ba ki khun trai. Ki leh torti, ki ai sha ba mon, ki sih maw. Ba ngi ïakren ïa kata nongpeiphang, U Trai, U Trai. Te ngi kwah kine kane ban pynbna paidbah ba kane ka jaka kam dei ka jong u shi khlieh bar khlieh. Ngi shi jait ar jait. Don kita ki jait ki khong. Kata ka mut kita dei ki ban peit long ïa ka khlaw, ban peit ïoh don mano mano pynkheiñ. Kiba peit naduh kham song haduh kham riew haduh pynrynraid, tang ba ki don la ka jong ka dorbar. Bad kata ka dorbar pat ym ba dorbar tang kita ki trai, hynrei wat u paidbah ruh u dorbar. Ngi dorbar lang. Namar kata kaba ki buh ki lyngshwa mynshuwa. Lada mynta ngi rai ma ngi kita kiba dei ki trai kumta, lehse ka ktah ïa u paidbah. Lada ki shong dorbar tang kita ki paidbah ki bym dei ki trai, lehse ki bakla. Te dei na kata ka daw u Khasi jong ngi ha kine ki ri raid lei lei u ïa shong dorbar lang. Naduh kita kiba ong ki trai, wat kita kiba ong ki lyngdoh, kiba bat ïa kane ka rukom ruh, bunsien ki nang hap ïa kynjoh lang ïa ngi kiba long ki paidbah. Te nga ïa lade ngam dei tang uta u ba ïeng na ka liang paidbah, hynrei nga ïeng na bynta ban im ka im ka ïap jong paidbah. Lei nga lei lei nga dei uwei, nga dei u khun trai. Pat na ka ïing jong nga ruh ai ba kine ïohsngew kine ka dei ne em. Ka ïing jong ngi kaba dei kaba bat ïa ka kam sohsla ha ka Raid Shabong. Te haba ngi bat ïa ka kam sohsla, dei ha kaba kut ka wan ka por kaba ngi hap ïa i nok ki. Namar kata ka jinglong ngi sngewthuh ba ka bakla. Ïa nangta ngim bat shu nga phla ïa ngi sa ba dei nga u Khristan. Nga dei u Khristan. Te namar kata nga sngew ha kane ka por, ko ki paidbah nongshong shnong ha ka Raid Shabong, to tip ba ngi don ka dustur ka riti ba phin nang ban pyrkhat. Bad kumjuh u jaitbynriew Khasi jong ngi, haba phi hiar ka shongkha ka shongman, phi hiar ha kano kano ka bynta ban wan shong shnong ha ki dang ki pynsa, ka Raid Shabong jong ngi kam kheiñ ïa phi. Kam kheiñ ïa ngi, ngi hap ïatreilang. Hynrei ynda la mih ha kine ki snem ba mynta, kine ki la leh torti, ki la don bro. Te nga kwah ba nga kren ïa kane kaba mynta ba kine kiba don ha kata ka bor ba kam ïa lade ba dei ki trai, ai ba kin sngewthuh. Bad kumta ruh u paidbah ba don na ka Raid Shabong u dei ban sngewthuh. Te nga sngew kumba teng teng la ka sngew bitar, nga ong lada don mano mano ba nga ong ong ïa nga ba nga kren bakla, wan ngin ïakren hangne, ngin ïakren markhmat. Ngin ïa pyni ïa ong ka teng Khasi. Ban bha. Te mynta ruh nga ong ïa kane, ko kita kiba ong ki longtrai ki montrai, lada phi don ei ei ban challenge halor jong nga, ai ktien. Hangno ngi ngeit, hangno ngi ngeit na ka bynta u paidbah. Te namar kata nga sngew ha kane ka por ba kum ka jaitbynriew jong ngi, ngi don bok kum ka rajabong kaba kdup ïa ki rit ïa ki ria, ki duk ki suk, ïohi ki dieng, ïohi ki briew, ka um ka wah katba dap.